bat basyalak shisha kat ba mangi khasipat ngilong ki babij bat ke biasun ye bisni kata gajing bit ka ba nga ong hang ne kam dai gajing bit ka ba ngim yanang ban thau ban pulih rai gajing bit spa gajing bit pisa gajing bit kum gajing bit ke jong judas ka ba dino wat ilu jong ukon rat bat mangi khasiru de gajing bit spa gajungi ni dino ila ki jong kinong yalam bat bagi hun menca sensar ha kini ki parlok karo balai ngong parlok karo ki long ki bastat ki basian bat ke bir clear nanti phim ju yos ngeu koi ha ka sensar khadar nadu bingle yo ya ke jong ke jela jongi la san peu lai snem menta ba ki parlok karo ki kersan ki penjob ya ki candidates na ki parti kasi jantia jongi kum naka HSPDP naka UDP naka khnambat kum ta ter watang haga way ka term jong election MDC dan election MP dan election MLA ru om jus ngeu wat bayeng bania khunru kim don hin gi parti kasi jantia jongi numar ke politician setia ru ki tibba kim dere gi parti jongi balar gi yeng makenar gi pai ba ki penjob hira numar ba ki tibba kim de gi parti jong kite ukaro de bastat bastian basyalak shisha keren re ai ru sapang kata kajai benriu mangi gede ki karo maki gede kita ki khasi jantia la negen nyau trap ki bong re ai ru namar ki tibba de jing don jongi ki khasi jantia ki yo ya ka spa ki yo ya ka nam ki yo ya ka burom kidrai ki le pat da ka kam ke ka ai ka ta ka kam kalong kumbang la dep jer ngeladap tang meni kim ju penjob koj ya ki parti ki bana kari khasi jantia jongi ki balai ngi khasi jantia ye big thani kita ki parti karo ngate ngam don dawi ai ban ong ba kita ginong ya lam karo ki de ki pastat ki de ki basempang ki de ki baseng syarhok bengi ye big yiki kadaw ko de tang ga jing ye chuni bichni ki jongi tang ga jing big spa ka jongi ko mang ong meni te parlok bi nga ga don madong hang ne lada kata ka sim jing ye tip lem bengi de ki khun ga bri unia trap ki khun khasi khara ikun gabri hunio trap la dei ga poringi bengin kendit benriu na bat bengin om ye bek than ha kini ki parti jong kilok karo kumba ki da pen i yengi genuksa da ki kam ga ba ki hi gilale